Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u soya keema. Te mynta ngin shu ïa tylliat ïa une u piat, une u dei uwei ba heh, une u rynsun pat de 6-7 symboh bad u sying 1 inch. Te ngin shu ïa tylliat noh mo. Une pat de u dei utu u soya keema ba nga la leh hi. Te phi lah ban ïoh na ïew ruh phi lah ban ïoh da ka packet, nga da une nga shu leh hi, nga shu pynluit kumne, nga shu grind mynmala mynta, ym dei ba grind ni mo. Te phin da kwah na ïew ruh phi ïoh ka packet ba kumne. Te nga la dep phon shuwa, nga la pynkhluit, te nga sa khem ka um kumba ngi shet shet utu soya hi kumjuh. Te kine pat de ki dei ki garam masala, u star uwei, u dieng uwei uba rit, u ilachi ar tylli uba jyrngam, cardamom, u long ar tylli, te bad une uwei u sla tyrpad. Te ngin ïa sdieh shiphang haduh ba kan da la sma u bih bha kumto mo. Te mynta ngin ïa thep noh utu u piat ba ngi la dep grind, u piat bad u rynsun sying. Te ngin ïa king bha. Ngin ïa king bha haduh ba kan da la kham kylla rong kan une u piat. Kane ka la long peit ka la pynlait katu ka karai em. Te kine ki masala ngan ong, une u dei u red chilli powder, u shynrai, sohmarit khyndiat, u jira shiteng shamoit, bad u dhania nga ai ar shamoit. Samken bad u shynrai ruh ai khyndiat khyndiat. Samken phi lah ban antad hi mo. Te nga ai um ruh khyndiat ba kan ym ing katu ka masala. Te por ba la ai masala em, ngi dei ban pynrit ïa ka ding. Ym dei ban pynheh, da phi pynheh kan sa ing noh. Dei ban leh jai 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 peit haduh ba kan da la light kumne em, long kane ka la long. Te mynta ngan thep noh une u soya ba ngi la dep pynkhreh. Kane em nga la phon shuwa, da dep phon nga sa jar noh tu ka um ba khluit, te nga sa sait sa shisien da ka um ba pjah, sa khem lut tu ka um baroh khoit. Te phi lah ban ïoh ready made ruh kumne mo. Te nga don u mator khyndiat, te nga la ai lang une u mator ruh. Te da phim don te ym lei lei re, te ba da phi lah te ai lang u bang bha. Te sa ber mluh, ka mluh sa antad hi. Sa king bha haduh ba kan da long, da ka la khleh bha. Ngin da bam kum kine ki jingbam kum mynta dei por Lent ruh em. Ki bun ki bym ju kwah ban bam doh eh. Kim sngewtynnat ban bam doh. Te ka daw nga shu kwah pyni ïa phi paralok. Te ngin da shet kumne long ka bang ruh ka bang, ka sngem ruh ka sngem. Te une la u long benefit ruh ngin da bam mo. Te sa ïa pyrshang ban ïa shet lang kumne mo. Te hangne nga la theh um ruh shi klat. Te ka um dei ban antad hi. Nga don u phan ruh, te nga ai lang u phan ruh. Kham bang mo da ai lang u phan ruh, u best ruh best bha sngem. Kham ban ong ban da don ki khynnah rit lei ki shu sngewtynnat bha ban bam phan. Te kane ngan tap noh, te ngin ih mynta shiphang haduh ba kan da la ih bha tu phan. Peit hangne jingih bang da u. I best bha em. Mano ban ong ba kane ka dei ka vegetable. Da phi nang ban shet da u jhur ruh u best bha. Peit u phan ruh la jem. Te mynta ngan ai noh u sohsaw une ba nga la dep grind. Ba kan kham bang shuh shuh mo da ai sohsaw ruh. Kan kham long sboh shuh shuh. La i best bha. Phin da bam bad u paratha, nanda u ata lei te u bang bha. Da bam bad ka ja ruh ka sngem ruh ka sngem bha. Te sa ai sa u sla dhania nalor khyndiat. U best bha da ai sla dhania, u sma u bih bha. Te sa ïa pyrshang paralok, wat nym miss re ïa kane ka video, phi dei ban shet beit. Te ngan weng noh une u sla tyrpad ba u pynwit. Te ai sa u garam masala khyndiat. Sa king khyndiat tu. Sa king haduh ba kan da la milai bha tu u garam masala eh. Khublei shibun ba phi la ïa peit kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.